पानी ले ना यार। Para mynta ka sngi ngi don shane sha madan ban wan thung tieng, namar mynta ka sngi ka dei ka World Environment Day. Te ngi wan thung tieng shane, ngi don shibun ha ki paidbah. Ha ryngkat kine ki shipai. Te tang ngi peit. ये हम ऐसे करते हैं। आ जाओ, आप आ जाओ, हम दोनों करेंगे। Pynpait, aduh, weng na ti plastik. पानी ले ना यार। पानी नहीं मिला ना। हो गया? 1 meter. हाँ, 1 meter तो। 1 meter. Balia ba lip lait. Balia ba khluit ka mariang haduh katne katne. Dei ba leh ma ïa u briew hei. Da peit ïa ki lum mynta la slen lut, la pam patha lut ïa ki dieng ki siej. Da peit ïa ka wah la tyrkhong, ïa la pynkylla nala ïa ka wah mynta. Ngi da kaba ngi bret ïa ki jaboh jaban ki plastik ha wah. Ngi lah ban ong mynta lada ngi leit khwai jaka ban ngat da ka dohkha, ngat pynban da ka plastik. Te haba ngi ïa thung dieng mynta ka sngi kumne ruh, ka mut ïa ba ngi dei ban thung tang ha kum kane ka sngi kyrpang. Hynrei ngi dei ban thung dieng man la ka por hi, khamtam mynta u bnai, mynta u sniam, ngi don por sa ar bnai ïeng ïeng. Te ngi dei ban thung eh katba ngi lah eh mo. Te sa kawei lada ngi kwah ba ka mariang kan ai um, kan pynpyngngad ïa ngi, ngi ruh ngi dei ban burom ïa ka mariang da kaba ngi sumar bha ïa ka mariang. Te ka jingthung dieng mynta ngi la ïa dep khyndiat kumte. Ki don shibun ki longkmie khynnah ïeng ïeng ba ïa wan ryngkat bad te sia u shipai nane. Bye bye. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.